Tu yero try ki dia viewers bat ki para banget sai pat ngai ku blai fi haka kertang ka bat tiang tam jo Jesus Christ unang padiam de haka to ko ka video ngalakran ya fi kumno ba fin yo rung haka hima jong blai kani ka de ka video ka ba ka ba continue ya ka jing batai sapang ka hima jong blai kat mau kani ka jing batai jong akam dei tang ka theory ngam shuwan man hikai fi ni ba fin sngop tanat Andrei lawan manhikai pi bapin shim ya kani bapin pandan kam ha ka jing em jong pi ka mala ka sngi bapini i ya ki jing kerku ki jong ublai te shwai kata bangan continue aku aban pentip ya pi ba ngidan ka prayer center hang ni hajau lan snolin gitu ki ba dan ki jingpang ki jing stam pi lawan ra ya ki bahir basam ni ne pilak panwan yala diru lani si pidan kinu ki jing syate marau ha ka pop kala panlong ha ki kam auria ha klem ha ka jikpet film jaklia ha ka let's say la kabala panlong ha ki jing di buat kala panlong ha ka no pidan ha ka depression ha ka no ka pidan pilak panwanam ni pilak panwan dal dihi banyak kendu ingi bingin ai fi ka jing sela am tangga jing sela bat ka jing duai ka bada kabor ngam fi da kabor ka jong blai pin yo la lut ki bun ki bla yo la lut ki bla ngam ha ke jing lin usni ki la yo menta bandrong syakata ka hima jong blai hikai fi kum lu bandrong syak hima jong blai wa fin yo la lut ti so bhawan shane ka prayer santa jayau ki pli ha ka sngi Saturday nak singi sajan ka singi utrai ngan sa air yo phone number ni bapin kontak di kadai hajau lan sunalin di mentang ini jam 4 sekali ka kubor ka banga peteng nak ka video ka ba lalat lagi kitu gi ba pilapet kitu ki viewers ki ba lagi para banget ki ba lapet ya ka ka video janga ka banga batai kumnu ba phini rum syaka hima jong blai sobaban sngap se kani kadai ka jing peteng ya syapang ka hima di kitu gi bang pet ya kan ka video semua bahaban pet gitu kibam pat subscribe no but da ai itu notification button kanang ba pinum miss ki video ki bang ai te ngan sabu ru ya ka to ka video ka bang kran syapang ka hima ha kan di ka video ha ka end screen lakot pin sai i bisa klik pin sai i ya gitu ki ba pat yo snow kumno ban yo rom syaka hima jong blai tingan petang biang ping para banget ga ong pi bun sin na ki kristan ngan ban biang ni bun sin naki balakam kristan lani ngan ongru ya kitu ki balakha arsin syaka hima jong blai phim tip pat kumno banya ya ka hima jong blai kan mau la da phim tip banya kat kum kan nong rem jong ka hima jong blai phinum la ban yi ya kita ki jingkar khu phio sitang siliang na phio ong ning tai phim sung thu banya ha ka mon jong blai bun sin pi ong atrai to ai bangan le ka mon jong mi ai han le ka mon jong mi ndrei hatu pi su duai leng tang la padong ka ni mot phim sngok thu kumno banya ya ka mon jong blai re ha pa pi sngok thu ya ka hima jong blai banya da ka nong rem jong ka hima jong blai pini i ya ka mon jong blai ha ka jigim jong pi pin tip pi ha bang im sngok thu ya ka bangin dan ha ka hima jong blai phim so thu tang kumno ban runguru syaka hima jong blai nai pat yakran kumno wa phiniat ka hima jong blai taka daw bun sing andalet ya kendu iki beri ki bang pat so thu ya ban yok kha arsin ko umbat umun sim kim so thu ban rong syaka hima jong blai kisir ki syap tim ba ki em ka ni ka pertai klam ublai ki ong ti ong balet badan ublai ba yun dala tanju ki ra jingat ki syap tim ki kran ba tang syapang ka competition ba pindal snap se menta pindai snow ki beri ya ki khun ki pen syap tim ba iki mo ki kai ki hoi kam dei ka was new ong ban puli kat ban ban puli kat ban smart ban lecture school ban you hari menta ki beri ki kimi pa ki long obses ki khun pitep hadok ata ki syap tiang bat ki panlong ki khun ban puli kat ban kalat sendan yo blai ban kalat bang im ha hima ki syap tiang ki pet betang competition bat ngong kam dei ka bas new ban puli kat mereka jing stress jong pi ban puli kat hadok ba ki kena ki long depress ngong pi ki so betang badan tang kata bat ngong pi
nyon ya kat kelat yu belai ang dan isu kisau batang kata menawar belai kim so thu kim hima ki kran tangka sepang competition ki khuslai ka kam ka jam baduk kam baduk jam manang kim tip ba ni kim dan yu belai hiru la manang kajik syap tiang kajik sia na man taki khun tang ka ni ka ka jom ka khandau bet kim tip ba belai ba benang ula ban pendap kim tip kum no ban yat ngoi pi leng ba ka hima jong blai kim tip kum no hiru ban rong sa hima jong blai pi long tang ki nong le jingisang so ba ma ya bu na pi dan haki yeng mani lagi jong ki jong hanrai pim tip pat kum no ka principal ban yat ka hima blai tak dau pi khuslai pi shep tieng pi khanyu pim dan jing suk ki met step khuslai ka ai na mar blai pi shulong tang ki nong le jingisang ka pher ba ki ba im kat kom ki khendet ki ban yo ban snok thu e kan ki hima jong ublai ban rung se kan hima jong ublai ban im kat kom kan nong rem jong ka hima jong ublai tang khendet sngap uji sukres uang kom no gospel ulukas kal nong ba khat ka ba lai puar ka ong kom no ka ong to wat shep ting ko ken hun ibaret yo sngo ta to wat shep ting ko ken hun ibaret naba ukpa jong pi usngau ba ban ai ha pi ya kata kahima mano ba wan yalak kan uji sukres si uang kan mau uji sukres wan lap ya ka gospel bun ki beri ki kot tang ha gospel jong ka jing pen im pi kot tang ka gospel jong ka jing pen im tak dau pim in ngong pisa ang ne partai kat ba pidang dan ro pi suku slai sukwa tang ban let no wot ban yap no ban let chabanang kata kam dai kamon jong Jesus Christ kamon jong Jesus Christ kalong ba ukpa ba menang uman ban ai ngi kata kahima ni de ban em kat kom ka principle jong kahima jong blai Jesus Christ sa wan yalap ni kong wong kom no wong tu fin kala kamut kong kahima jong ublai kalajan kahima jong ublai kalajan tu fin kala kamut bat nget ya ka gospel fi hang ni ruang tu wat shep ting ko ka kunhun ibaret nawa ukpa jang pi usngau ba ban ai pi ya ta kahima lada pi shulet ban puli theology pi kai ki bari daki jing hi kai theology om dau man sim jong bele kan ma pinum sngau thu ya kahima jong bele pinum sngau thu pinum pat yo rung yel diru aya thu ya kan di para bangat namar bangala yo rung sa kahima jong bele lang baka ktien jong bele leng baki principles kat ko video ngala ayu bat manta nga em kat kum kan nong rem jong hima jong blai takada ngam dan ngam khuslai re ka bau blai usa pendap bat dai ta bu pendap un penslai ngong namar pisau thu baka dai ka man jong ukpa ban ai pi ka hima jong blai wong ki kan hun baret takada ong ni tang khandet ki man sngau thu e ai ngu utrai pi bak klik ki ka video pin pet ka do bakot ti u apostol Paul ru ukran bahasa phang kahima jong ublai pi ki jingker khu para mangat lada pi kwa ya ki jingker khu ki ba ken jaman sim haba ukur ku ublai umla ban belas fi pet bun ngam ong ni bun ki ba ruspa baham ta ki ba pet ya ni video ru ndrai lada kim pat yo hima jong ublai kan ka spa pi ka syukut tang ha ni ka perthai pi khuslai pi ha jing thia pi bun ma ka spa ka pondrei ha ka bari ha jing thia pi khuslai ba long pi na har blai pi pa so thu banya ikima jong blai pi mun ka jing sok mun ka ai pi la ban let jing sang pi la ban ong smart ban let bible study ndri pi pa so thu sangap man pe pi apostol Paul wong kom no hashiti si afasas kal nong ban kong khat balai ka ong long balakar khu ya ublai bat ukpa uji sukres uba utrajmi uba lakir khu yang daki jingker khu bakenja mensim baro ha ki jaka benang ha ukres uba lakir khu yang ha ki jaka benang pisu tu kahima ajong ublai kanan ha ki jaka benang kahima ajong ublai ngakwa ban pensyair ni kidan gitu giba yalap wandas ma hoi ngakwa ban pensai ni nga ada ka jing ai jong bleng nga jupen baptis ye ki bri ha ka kerteng ka jong uji sukres hanrai nga khamlen ni ukpa ngamlen ba udan umesim khoi ngamlen ba udan uji sukres nga ngat ba udan ukpa uri ublai ukun bat umesim khoi
tewat pen khle ya ni rajing pembaptis Jesus Christ kadai kat kum kan nong rem jong khtin jong blai harai nga phlang ni bang khamlan yo khpa pet ni khtin jong blai ong long ba kar khu ya u blai bat u khpa u Jesus Christ u ba utrai jangi u ba kar khu ngi dagi jing kar khu ba kan jam siem baro agi jaka benang ha u Christ ha benang harai phimla ban direct show khpa phimla ban bypass ya u khpa phihap ban let ban rung leng bau Jesus Christ pihak mendrung leng bau Jesus Christ melawar ukpa ubah benang ulak kerku haki jaka benang kan mau amma piniat di ginong rem jong kan ka khendau ong iem teng iem ha kan ka khendau gidan kan ka mat roi kan mau ka jing song snong jongi kalong haki jaka benang lada pila mat ya hima jong beleng akren pin so thu ya kata wat shoot yat kulmar nong pi wat ong bangal adap biak kha jing pedem tip bahai hima jadi ban yalap ya ka hima jong beleng bau Paul apostol Paul wang ki jingker ku ki bah ki jaka panang ublei ul ai re hau Jesus Christ pimla man bypass u Jesus Christ na kata kata na u Jesus ku par wang u Jesus Christ wang ngalong kalti ka jing shisha bat ka jing em om dan ubala ban let show ku pa lat danga wat bypass ban let direct show ku pa klem u Jesus Christ piap leng pi2 hau Jesus Christ pi pa ni ka no ku pa panang leng ba ka kerteng jong Jesus Christ pi be ksut ha ka kerteng jong Jesus Christ bat kom ju ru ha pa pi let show ku pa syaka hima jong blai dan kaman khapat ifina ko umat no sim leng ba u Jesus Christ takram ni pen baptis ha ka kerteng jong Jesus Christ ki apostol ki pen baptis la da pi kwa ban syai wan ban ni kendu nga marwai la da pi kwa ban ya discuss syaka ni online ru so ba khat man pen syai fi ma ngisai ke eki balik tong inu kata-kata ku kadai ke subject ngadai matangi keren syapang ka hima pi hawa pi ong ha ka hima jong blai kadai ka baruspa ka bam dan ka jing kerdu no ki beri ki be ya competition ni ka partai ki ong dei tang tau banang ba start no uba biang we ndrei nganong pi wat ubam dan jing nang jing start ru ngan hikai fi la fi wan cha center ni hikai fi kumno pini orung ni hikai fi kumno pini orung hakani hima jong blai ba piniam gani principal hima jong blai compare la pim nang pim start ngam ong ni bangi bala dengi miok la ngim dei ban le jing puli rei pia stress pala na kata ba piting e ki khun ru shooting ngakam ka jam ting ka la kum ma pim dan nyu blai pilet jing sang man la sing pilet pim dan ni e rong ha santi bible study dan jing e penlong belai man ya katu jing puli ngadong fe sisa ka im ta penlong belai penban ya katu jing puli katu study habang idan u belai u em uban ai nge ka hima u khpa u bah banang uang ka kun hun ka baret kari kamwan jong belai pan ai ka hima na mar belai pim ji snow ka hima fi snow tang ya ka subject maths physics jing puli doktor jing puli engineer jing puli ngamban kita rei kut ngong pi ka sini na mar belai bun ki badak puli tar ki kerdu kam ta nawar balai kim so thu ke hima jong blai nri da pi so thu ke hima jong blai ka no ka jing kemen pinum ku slai nganong namar u blai jong bar spa harai la pim tip iki nong rim ban yo iki ni ki jing ker khu ki bahab benang ki jing ker khu bahab benang arang pi dan tang ha ka competition level pat hang ni ka ong nu ha thot ka balai pusau jong ka gospel Lukas nom khat ar wong hom no to dino iki jom pi to ai jing ai is nei ru to tawel iki jing pan ki ban amman rib ka jing kan show kan haki benang ka ban om lut no pai la da pinang ban kan show ha benang gidan ki principal sne pinom lut no haki benang ka ban om lut no syakaba unong tu umla umwan hajan lem ni ka knyang kam penjat nabah ka balong ka jingken show jong pi hang ta kan long ru kan do no jong pi ngi tingi ublei upa man kan show ngi ha jaka habaneng pi habagi rospa ha ba kan jaman sim kan mau nginum kerdu ha ba kan jado nginum kerdu pinum kuslai yang akam ka jam pinum kuslai ka ban ba man di ban ai man ko ban sem ngani su pi provide ngala ya nang ba kan ka hima jong blei ngai ya kinong rem ngai ka jing provision jong blei tengah ong ni gitu kibala kha arsian ru kibam pat kha arsian ngan saling ya kan ni video kumbang ong kibam pat kha ka hima jong blai pin em nak ka principal ka hima jong blai hari gitu kibala kha ha ka hima jong blai pide ban tip kumno ban yo ban yat kat kum kinong rem
haka hima jong blai alada la khai pi haka hima jong blai lada phim tip ban panan kam pilong tangkum tu ubadan ngau pi ya ka jingsong snong haka jagla ma khalia ubam le kam ubam tre kam ye basuya cherum chana pi menta pidan haka jela ma khalia pilong unong song snong ha ka jela haka ri India bat haka jela me khalia rei lada pi shu long tang unong song snong phim tre kam thang jam phim le ai pi shu ya cherum chana một phim bạn tiếp gần cái cái vào đây bạn lệ phim tiếp bạn bạn mà bạn mà mất bạn ông phim bạn play cả bằng account phim đăng cam em kita bạn lệ kita cái mà là phim long tông nong song nong phim tiếp đi cái rule cái anh tiếp phim đủ anh kita cái benefits rồi cả baka sarkar cả IP cả baka labu mà hakani cả ayu lada phim tip philong leng te kom juru lada philayo jing penem philarong saka hima jong blai phim tip pat iki nong rem jong hanika hima jong blai phisu ya charom saka nang hima jong blai khamyo kita ki jing karku phim nang ban pan hi harai kom no phin lat saka hima jong blai pet wa apostol paul wang haka lenong ga art khat ban riu ga ipi cities ke Ephesus kal nong ba art khat ban riu ong kom no wang bat ulapan mi yangi lambat u ba ulapan syong yangi lambat u haki jaka benang ha ukres ulapan mi ublai yangi dau mensim khu ulara syagi jaka benang ha ukres Yesu yakaba laong hang ni baki jingker khu jong ukpa jongi ubah benang kidan haki jaka benang ha ukres Yesu dewan lakasngi ni dewan imbai satu man lakasngi piai pendak mau dau mensim khu ban rong sa kahima jong blai ban im gat kum ka nong rem kahima jong blai kan mau kam dei ka basuk ban rong ha kahima jong blai la phim stu iki principle swat la phila dan phim pinum la pidi ban im constant da kata ka jing so thu ba pidan ha kahima jong blai kan ni kalong ka video ba te ba ong pi ba pin rong sa kahima jong blai ru kadan ka jingele kan mau para banget kadan ka jingele namar baudan usiem jong ka sun usiem jong ka sun dei wei usiem jong ka sun udah usut tan usim jangan nika pertai usim jangan nika sun unyele ban khangla yapi ban rung syak hima jong blai wat hadin ba pila rung ru ba pin im kat kum katakan nang rem jong ka hima jong blai namar kadan ka jinge tengku kadan ka jingele kadan ka jing tengku ba usim jong sun kwa yapi ban yo ikini ka jing kerku namar kata kata bun sin napi bun ki bayo pang bun ki badap ram dap sya mo bun ki badan ka spa ru kim hunra kemudian kajing sosok ki khuslai na kwa baik ban yo spa yo pau bam honchu let ha ba khadu piap ha spa pau yo pipim la pendan kamru tu spa pio pang ki jing pang ki balai project kala man long ka BP ka stroke ka e namar balai pi bun ka spa na ma pim tip pat kum do ban pendan kam na ka benta ka hima jong blai nri dan ki bri pat ki batip ki baru spa mele ngam ben ki baru spa nri ki batip ya ka hima jong blai ki pendan kam ya raspa juki nama taka hima jong blai ki keman ka donut kanang roi kanang yar namar blai ukwa ban ayu fi ukwa ban pin pendan kam nam ta hima jong blai rei dan pi ki men ruspa ki pendan kam tang yal di kut ha kalet hospital kut ka siu kadang fi kut ma ka jing pelut ya raspa pun namar pim tip ya ka hima jong blai hari pen la tip pen la rong ni hima jong blai ka keman plat tengah dah ong fi ban im kat kum kin nong rem ka hima jong blai kadan sakawai pat kahima usut tan on pi kan ka sun kan ublai usyong haki jaka benang ndai hang ni hasun ubri ula ban let tang haru asun ka aeroplane ka her hasun kan ma handai kata kam dei ka jaka syong jong blai ka jaka syong jong ublai ngong kadan ka sangsuri kam halor shu uan ban syong haki doknut jong iru takada ka doknut jong ha bakawan ka hima jong blai ka ya connect ba kan ka hima jong blai pi nak kata kadau ba pinrung ba piniat kau kunong rem hima jong blai udan usutan usim jong senju yele persya na yele ban khangla dengan video rumah hikai pihak dan ka disiplin hadin bala khai pi arsin lada pi kwa ban tip kum ban kha arsin pi syahima jong blai mdai pi sulet jingesang kai tu dei tang jinglong niam ong bet ni pila bandan ha kan kun huan da pim so thu kan pi sulong niam pim pi kot ka jinglong niam pim yo rung ta hima jong blai pim long ki leaders pinum long kita ki blai bau pin long kita ki nong yalam ong pi ha hima jong blai pi su yak sa yak ne ka kerja kendong ti habang yong kadan ka jingele mot nus im jong sun yele na kata kadau pet ba pi kini ki ba la ka arsin ru
pindang tang syuki ni kiba ong bang kam hel di kerstan pitang syusai ya kan ni tang syupuli la long bet kum ni kapor bom bapet mobile bapet ai tem o pet mat karar namar balai tu iem joko hima jong ni ka sen tu setan open pet mat karar pipet ki serial pipet ki news pipet ki ai pet mat karar pi tak tak pim jiyo tia harai tang syusim ya kan ni ka khtin jong balai samtia namar balai bakani kadan ka nongrim bapin rong syaka hima jong blai bapin iem kat kum ka hima jong blai ti pihak la habdan ka jingai ai nak kata kada pihak dan ka jingai ai bada pi puli kani usaitan umla syuk ban penlip ufi ban penyok tiap apa pi duai ru persyang se nganong pi kerkia na step ban duai persyang bapin duai tang si san minit ni la samtia unia le abet kan mau nu sultan sim je khsun bapin pinum yo ban em kat kum kani ke hima jong blai hanrai ha ba pila bypass nang ban em hadin ba pila rong ha ka hima jong blai pidan kam ban connect ba blai ban yo e kata ka jingker khu jong ka hima blai ban connect ban syong haki jing duai hatu pila ban bypass ni kan pila dan em ka jing ai bapin duai di kenta kan mau bapin duai hang hikai kan ki nongrem ba lada pila penli ni kan la si ars nam lais nam na hru panai ba pila sedang ban duai de ki kenta mendai dang de ki kenta haki por ki badang step ngap pe mata kadang dei tang san sistem na adap duai na kerja ka praktikal ni adap duai adap yai mentang kerja ka YouTube san sistem adap perung so sa hima jong blai adap panya yo so ka kubor na hima jong blai san sistem kala dei kala sengi palat banong banam ki duai na kerja ka jing sisa la ri ko ban yo sa ki jing kerku kapor ka biang tam ka badai bo blai u Jesus Christ usat ban lat chau kpa pi blai u Jesus Christ u em kat kum hima pi dang step pernga lai baji ulaki lai baji tertang ar baji open kendet mesim jong blai kadai ka ba fresh ba ka ba pirung sa hima jong blai takada ong ha ba pi em kat kum hima jong blai kadan kam ka discipline ru ong dei ban ya pet mobile si phau khat wei baji dang thia khat ar baji ong ba sayo hima jong blai pimdan connection ye pi thia da kapor bau discipline umen sim bakut pi ki da kapor ban duai no pi de hang ta ba pi connect de hang ni pi yo e jingker khu gi bana banang ong pim nom kuslai e iban ba mandi namar belai ha pi rung ha ka hima jong ublai open eye fi ki ka wisdom ka jing start am shu ka jing start kot mereka jing start ka ba kumno pin trei na ka menta ka hima jong ublai ka labu yang iban em ha ka hima jong blai ban penya re ka ni hima jong blai ban pelat lut ji beri na ka pop ni kong du ala kran sapang tu ba pin em ha hima jong blai dan kam ban lat lut na ka pop dan ka communication ka signal ka ba pia kran bunu blai bat pi ilut nu kusangat ongai fi na ka jing ai jong blai ngan supen i kendet shua bangan snai ka ni ka YouTube kani menta kani ka YouTube jonga ka dan hadu arpau hajar subscriber ai ngu yo blai khu blai firu ki viewers ki ba pi subscribe kam dei ba pi wan man subscribe yana ba pi du nong ni ai pi yo ka jingker khu yero you try ma ngar ma ai khu blai fi pi ai ba pi subscribe rei ha ka ju ha por kan mau ngam su pen lut kai ha por pi skap ni shua bangan snai kani YouTube ngani thu pinga ngam dei uta usna technology ha ka start technology ngalong ubab ngala ban ong wabit tam hari pila ban tip kum no snai kani ka YouTube arpau hajar subscriber bat ngam su pen lut par kai por pi shua ban snai kani ka YouTube u blai ula da pen i ha ka hima jong hamdei ka jing start beri dan ba hikaya ngaban snai kani no hari ha bang rum ha ka hima jong u blai wang snai kani ka YouTube orang try ngam dan sub teknologi ngade wabit teknologi ngong sna tame men sa sna kan ni ka YouTube ula ai lupa kumtu ngam sna no pi nrei nga tho ha ka hima jong boleh u download ukran ha pi u signal ngadan ka jingmot wang lang ba kan ka YouTube men sa yalap iki beri u kin sayo jing pen em kin sayo jingker khu te men salong ka jingker khu ki bai bat ngar ma kemen no man an sa ai nga manga ka khu bore me bat nga ngapen ko ngu namar hakata kapor ngala dang sedang ka jing syakri ngala arum syakri hima jong blai ngala tip kum ngala juki men step ban duai hakipor ar lai baji ngala sang tip ngam ka ula direct oblai te ka e ka boblai ai ka hima ngada tho sapa ka dan tho sak bai kini ki principles ngada tho ka diary ngong
ngan sasnai ka YouTube da ka jing ai jong bleng ngan sasnai ka YouTube ngan sa preach da perkhat kum ki beriu dai kadang confident ta kata confident ngalong scam ana sasna ba wat lang am nang ru ngalong scam na mar bleng ngala rung sha ka hima jong bleu la pan pau bleng na sna te na tho kata ka simpor hadu lais nam kan makam dei was pi ban ima hima jong bleu dan ka principal ngadu ai ong lanu trai ong em tho lupa shwa tho tho ngaduai ngok trai jisu to nganget ta jingat mangala ada bi lupa am ngam i dikini khamat bakan jando anrei ka i ha kai ma jong blei u blei ukuran lang baki jing ba perkhat tinga tho e kani ba ngong ye pin dala dap tho e kani sisau kasa sedang mansnai kani ti mentakla dan lais nam asnai kani ba mentakla dan arpo hajar skot fly bakani kan tang he kani kan poi kelang ngarang le ka kasi sa le ka english ru rei mata ai la choba en tai shoy ka jat ban riu la jong no ran kam palat ki duna palat ki kin leaders ka jat ban riu ki bah yalap sa hima jong du ki ban pen em shangam ong shu ipi kentin jeli jom ya ka e ka bo ble ong te dal asnai ka ni ki bun ki briu ki bal ala lut na ka jingdi kia na ka jingdi drops nga along ka jingker khu ble along ka jingker khu bang la yalap ya ka ni ki hima jong ble ki la alat na ka depression ki la alat na ka e pi kalong ka jingker khum dei tang bang susna man pendut por bun ki briu li ki ben ki ong sna pisa sna sia kran lam ler e film dan hari kitu ki bal ama sisa ka jingker khu lang ba ka ni ka YouTube bo bleu la penan kam ka no pila like lut ni ki pop jang pi ni ki pop aurea ki pop klem ki pop pet film jaklia ki pa piwan pa duai sa senta nawar balai bo blei open i ha hima pisu tu mata le sidan na pedang jong pi ki barang sakut dah kan pop wan ji prayer center pi in hikai kom no pin lat lut na pop pin em ka hima jong dun pin em ka hima jong blai ka ba ar ngan pen i pi kom no em ka hima jong blai leng ba ki jing duai bangala ngayo e kini dei ha ki jing duai ki tu ki bari ki tu ki balai baji ki ar baji upen pa sakawai pat shwa bangandan kan ka jing duai so mandan kan ni jing jung doi ngai thu practical bale nga kwa ban ye thu pi ni practical bangan pen i ba phil phila kam dan competition ngam duai ki we ki ministry ru ngam dan competition ngam benut ngam so kho nyo ba ki we ki ministry ki roi namar ngatep ka roi ka hima jong bale kam dan competition kum balong ha ni ka perthai su ya compete ba oh prapau persen kan dai pau sispa persen sio compete be tu bamla ban puli kata bom yo kan dai persen bom yo ban puli medical ki kimi ki pa ki soram tu bala yo medical bala yu ke mana on fi to ho kam dei ka masniu rei kum no ki tu ki bom yo baro se ken yelet medical road balai kedan tang ki competition bet se pim so tu sebab e ma ki ma jong blai pi sui em ya ksat kan kenjak perthai kut juyet yo blai ru takadau ki jat ki khun ai namar shu nyon ba ki hajing puli om ju batai pat enjet na pilai kai ki khun bagi tip yo blai ko ma pi puli kat na ong pi kat no ki along ka jingker khu ino ani competition kom ju ru ha ka ministry blai pin dan competition ha ka jing shakri yo blai kam dai bandan kata ka himau blai ka bayar na ong pi kalau limitless pidan la ka jong ka jingker khu bo blai la bu ipi bapin im dan competition dai sai ki leaders mendai ban benut orang ipi ka baar kalong ba shwa bangan peli ya ka center hapo jaya ong ngam shim dan ka jing artin ngam shim kho nyok ngam khuslai ka pisai ai dan bayar dan ngam khuslai ngasuk update ya ka signal no blai ong hakawai ka sni snap sha kata ngayo na ka hima jong blai ong hakawai ka sni man long unong yalap man sa hikai ka ktin jong blai nga khamlet theology nga kham pas ma pas kadan ka wei ka bangal pas ya ka demon kan ale ma aingu yu blai we rap ma ina lang bai wei pastor ibadan hikai ka laity ma aingu fi pas ka blai sibun ta pastor ta jong pi pila pli kan ka laity center ma theological laity center ma kan ka test pro ka bangal ale aku man ai ku blai pinga snow
kemen pi kemen pi wan ra ya ka kingdom shakilai ti hublei sibun paso boleh nang kerkhui pi te henrei ngan oi pi nga kham da pastan ki theology ki bahe henrei kadai ka jinglet jonga sha ka jingdu ai jong ublei ngan oi pi ka banga tepat em khi himau jong blei uang men sashna man sadan ka prayer center man sahikai discipleship emang masa disciple ki brio kan senang nang ya ade ngong try ko manga ko no ngan wong dang mam start mo ngam de tan manam start wong em thok te me da jinget ngan ai me ka jing start man hikai ngan ai me ka ikhtiar man be su ngan ai ka bor man khia i pang ngan ai ba man hikai discipleship ya ki bala lengkarang i bala im aure im nuti ki bala syakan tat na society ngong de try shisha se kata ho tho ngato apa ka dairi kadan haduk mentah kadan ka sakiru ngato ka dairi ngong da ka jinget ngan sapli sa senta taka shimpor hadu lais nam banyo uda ong ru ong hapadeng jong ka sar ong ngan sa ai me sap kata ka hima jong blei namar blei ong uju kupa ong uji skres ong nu polu thom nu ong long bala kerku yo blei kupa jong kunjung uji skres ubala kerkhui pi haki jaka banang ndai hang ne khandau haki jaka banang hau kres Yesus te bangalet syakata hima jong blei lang baga jing duai ngadan ka jing ekran mesim jong blei download ni ngawang men sale tangat note down ngada note down hadin lais nam para bangat kata ka jing tho jong akala urlong pinong banga start banga em ngala yo download na hima to banga os keban ba kan ni hima jong blei Wat shisha mentagi beriu syaka jaya prayer center ki wan anong ni pelitang si sajan si terakhir ngin sanang penyiar susu ki wan ki beriu ki bala du jingkarman ki bala syate hu secret syate hu kuai syate hakiat syate ki amauria syate ki light lut mentang kan no jingkarman ki light lut ki okhia na jing pang ki namar kini ki himau sultan kapen ayu ki ngon pi kisate aka ram washa re ublei la senang hikai ki kumdo king em dak hima jong ublei usutan wan tang bantu ban penjat ban penyap penbun kam ni ban yelek competition penbun kam ni ban lek competition ki business penbun kam ni ban lek competition haki jing puli penbun kam pen kelat ya pi ba pi em kat bidai ban em kat kom ka hima jong ublei pisu let jing sang sunday let bible study competition mujudan kaji sngok tanat ngom mujud chu slai bet ki mas tak sangat te para bangat ngom sa riu duna arpau mata na kaji keman ngam kran ya fi ngam dan ji slai ngam dan ji slai ngom na banga yem kat kum ke hima ai ngu yo blei ben dang step lo pen ki dang step ngam tip kat no bujim ne arbaji na si baji lo pen ki ban duai pat ngaya thu ipim dei ban rajak el di ban ya thu yo Jesus Christ unang pen em jongi ukupa jong bah banang lar pio priang yo Jesus Christ on ka jing em jong pi ka kemen on pi kan kemen kan pu samkhri ha padang ki jing e ngam thu ngom bom dan jing e namar ban bypass ya ka hima sultan le khruit bai ngi ban tung man tam ringem ju ai la ngi fight back on pi ban yo rong ban yo ban wan ra ya kata ka hima jong blehang ni khandong uam no Jesus Christ hu kai no ke ba piju duai bor-bor pi ki basulat jing sang dai pi duai la landat yang ni jing duai blei pi kham da mut sha pi kham da yo tak hima jong blei wong kum no Jesus Christ ong ko kpa jengi ubah ha benang long bakhut kertang jong mi pi ong long bakhut kertang jong mi ri pi kham em ka jing em bakhut pi syukran dam thlit kan ma dei ban lam ler ka jing em jong pi ka dei ban long bakhut wong long bakhut kertang jong mi wan ka hima jong mi kan ma wan ka hima jong mi wan ka hima jong mi pat kran hima long kamon jong mi ha khandau kumbala long ha banek kala long shan em piak ne ma kamon jong gule na pi ong long bakhut kertang jong mi tak ma ka ktin si ka ktin sme ka ktin bishni beri ka gossip ka igadang dan fi ka jing ya bishni pi hun kata kam dei ka bashala fi ong basha ka de ban khut sha ki o blei ong suk kita ki bakhut kan no fin i o blei fin i te ha ka bakan jaman sim ka ka bo blei ong akran ni bahkan dan ka jing suk ka bakenjang mesim bleu pendap ki jing dan kam jong pi wai ka jing kamen ngak fi wat la pim dei wa pas he pas hanru pi dap tang kelas 4 kelas 5 kelas 9 ngam tip ka no hari pi yo ka ni ka hima jong blei ka dan ka jing kamen benang but ong pi da ka jing ai jong blei ula ai ka YouTube ministry ka banga kampen lut ngam ngong ni pi
kam da struggle mereka deka ka penlut ikpor ki jaka bari yo saban ngapas yu nga kampas nga kamdap sausnam nga kamdap ya kata theology sausnam nga kamdap ya kata ka PhD ha hakinu ki yu nga kamdap masudan ka jingya dai bu blai ha ka hima jang blai manta arpau hajar subscriber ki beriu ki babun bagi bapet ki ni ki bayo jing mentoy kam dai ka jing penpor pi ngai thu phiru phila ban long ki ngala arab da ka jing ai jong blai ban hikai si ki ban bat kumno bakin sna YouTube bakin long influence ki beriu ki mamadan kumanga ki beriu madan kumanga ngasai ki leader semta akran da ka jing ai jong blai ngala create leader semta ki riu madan ma ki ban affect ya ka society on pi da ka ni ka hima da ka kingdom culture kila sedang lat lut ni ki kam auria lat lut ni ki jingpang lat lut ni ki ai kamdan bahikai na ka leadership rei ka leadership ka bana haktin jong ublai ka leadership ka ba dau mensim ba khut nga im ha ka hi ka pertai slap lai kat kum kai nong rem jo ka hima nga keman palanta kanu ka jingkaman man syakri nu ublai bo im kanu ka jingkaman bu wai ni ka hima jong ublai kanu jingkaman open dap ki jing dan kam ku slide ho ya ro try ngom ni pikwa banyak partner lang bat kani ki hima jong play pi gitu kiba pun ka spa phone re piku slai pi ai namar pin pat dan hakima partner lang banyak trai ka hima pin i pinum le pen pi pinum pen le ai ka to ka spa jong pi pinum pen le ai pin pen ya re ka hima jong play ba play ada pi biap nang ni ka perthai ka dong pi ada pi yap nang ni ka perthai pin le jong pi pin im ka kerteng sa kana nong pi shisha nga kren kata pet ki briu jong direct prince o Miles Monroe pet ka YouTube ki kila ada biak anta ndai dah tahu David Pausan ki bun ki briu ki blay wala panan kami ki jing tho jong ki YouTube video so ki audio so ki kila yap anta kila let show blay so padre ki dang keren hadu anta kasur jong ki kadang keren kadang pelai du sibun ki bri nomor kila im kat kum kan nong rem jong ka hima jong blay payu Jesus Christ uwan hang ni ka sla pertai lai pulai stang lai pulai snam tam yai ubule ya ka kam jong blai tang lai snam rai mata ula let shong hak ti kamon jong pa ki nong but jong Jesus Christ ki bada ki million ngadong fi ki bada ki million ngadong fi ki nong but jong ki babun tam namar balai ula dap le ya ka hima jong blai hang ne ka pertai ula wan ban yalap ya ka hima ma i ulang ka jing penim shau pa ma ulang ka ti syak ta ka hima jong blai wat ulai ka do jong ukal ayap komersiam jong uyai im nong pi phiru khaju manga ma phir ngila ban le ta khaju nga aingu ublai ngam tep lanu ngan le rei la da ublai khot no yang aru kini ki YouTube ki videos ki bangala keren ni kin long ka jingkar khu ya ki pateng ban riu ki banang wan pateng banang wan ngam ku slai shu ki jing tho ki banga tho ki jing hikai ki mala hikai pateng la pateng kin yu nga aingu yu ublai jong nga nong pi am imshu am ku slide shoot tangani competition man chuang ala julong ubri bakum ta puli kat competition ngam bangam dei ban smart man puli ngam pendu jingkerman rei hadu ba clap you blai clap mangidan ka hima jong blai clap mangidan kam ka education ka ba best tam gade nakani ka tin jong blai hero you try jisu oh kidan kin nom rem tenga ong pi kan ka video ka drong in sa hikai shu saya kawai pat ka video ngam pat hikai lot ya fi ong habang irong lang baki jing duai kata kawai ka jing duai nong pi haba pi spend pi duai deki kenta lai kenta pi keren bo blai oh pi keren deki thliet ki bathamai nong pi keren deki thliet ki bathamai bun ki bri ki kim so thu ka jing keren thliet ki ong kam dei shu nam ta mdan shu kita ki pisang sadum pi hikai di ka eka ba pimpat experience pilang kum ba hikai ban bam rosgola habayal di pimpat mat hiru rosgola pila mat se ta ka jingkran teli kitu ki ba hikai ba bam dan shu pila mat se dal di na pi shu kai na ka head knowledge yang pipi pen kelumar nang ni pi na hikai nang ni da ka eka bangalama na duai di ki teli di kenta kata ka de ka jing duai show blay nang ni pi ngaduai ki teli ki bam tip ngam tip yelin rei uman sim jang au duai ya kamon jang ublai ban ta kadau ngadang le tai kamon jang ublai para banget ngalak ban ong ni pi ini YouTube arpau hajar subscriber idang rit palat namar ublai ku ban penyiar ong kadai kamon jang ku pa ladang ayat syah kamon jang ublai ha ka jing khu jang ublai ha ka nong rem jang Jesus Christ ini insa reach
pun gibri kata senang yar kenang bun giba subscribe namar balai ngamla dak bor de no mensi piru ngong piru giba pet ya kan YouTube play ukwa ban IP ka hima ukwa ban penlong leaders ya pi ukwa ban long kinong ni alam ukwa ban pinum kerdu mo pinyo syaka jingker ku bakan jam mesin kini ki uji suam no okto wat piswa ya ka hima jong play bat ya ka hak jong ya ki ai baron ailang tam ni pila yo mat sisana emerta pila yet shan em khima jong blai pila yo mat shan em yak taka hak jong blai bat na ong pi iwei para mangat iwei ba pet yang ne ka video blai udan ka jing thmu pi ban ai khima mdei bo le siliang tang yeno no rai pi tip dikini kinong rem la ra pi kwa ban tip dikini nong rem wan shaka center shaka jaya center ngin yo ban hikai fi pi penlut daki paulak ban puli ia ki jing puli ngan ong pi hanrei ndal akut to jing puli pi kuslai pi ai hanrei balai pi muan si jaka ki jing hikai ka ktin jong blai ka ba pi yo ngan ong pi wan mangi dikai pi kan ong rem pi nom dan jing kuslai ki sangla pi nom dan jing kuslai pi du kam do ong ya khata da ka jingat ya ka mangala Pemuk selai ublay un pendap ifiun ai ulang ublay ubaros spak jungi keberan. Wala ada pilih kaman jong pi penyar ke hima jong om ya ke hima jong sultan pinang ong pi bun gi ba penyar ke hima jong sultan ublay ubitar no. Pi penyar ke hima sultan ka spak ka pau jong pi kan sabam tornya pi kan sabam kurnya pi bar om tang ta pinalet nang ni sanu pin ya pen ya kaman sib pin re kitu gi ba penyar kitu gi ba kam gi ba dan ka spak ka pau le gi ba ya le ban penyar ki ma ublay unang penyar pi ngakran ka jing sisan pi belak pendia pinang yo pinang slay pinang roi mo bat om tang hang ni kan dong re ka bom jukut jo pi pinlet mania sensyar bat kun Jesus Kristus ai pi kima dem taka buram jong blai ngamla ban keren lut hai ni video ngin sedang saya keren pat ya kinong rem kumno ba pin im ka hima jong blai dem taka buram jong try ya ro try nai shan swear ni mo ting sai ya u phone number jong ang tur kublai sibun